Ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta Terina Marngar bad saw ngut ki khun. Khamtam eh na ka bynta ka jingjatai bymjukut mynsiem jong Elius Tony. Duwai ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong Eralington Nongsiej bad Anjida Kurbah bad hynñiew ngut ki khun. Khamtam eh na ka bynta Listi Mary Kurbah. Duwai na ka bynta u Binas Warjri bad na ka bynta ki kam. Duwai na ka bynta Ko hynmen ko para, to ngin buh ïa ka jingthmu jong ngi baroh ha khmat U Jisu ha kane ka Ïukharist bakhuid. To ngin nang duwai ruh na ka bynta baroh kiba kyrpad ïa ka jingduwai, na ka bynta ki kam bapher bapher, na ka bynta ki jingthmu bapher bapher. Don kiba pang kiba shitom, don kiba sngewsih, don kiba sngew jynjar, don ki bym don ki kam ki jam, don kiba rakhe ïa ka sngi kha. Ngi wanrah ki baroh ha U Jisu ha kane ka Ïukharist bakhuid. Da ka jingriewblei ngi shim bynta ha kane ka Ïukharist bakhuid. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi baroh. Teng teng ha ka jingim jong ngi, haba ngi ïohi ïa ki kam ba kyrpang, kam phylla, ha kano kano ka dur, ngi don ka jinglong ban klet ïa U Blei bad ngi beh ïa ki kam phylla, kumba ngi ïohsngew na ka jingpule na Ki Kam jong ki Apostol. Bunsien ngi ïehnoh ïa U Blei, ïehnoh ïa U Jisu, bad ngi peit tang ki dak ki shin, bad ngi pyntlot ïa ka jingngeit. Bad kumjuh ruh don ki por ngi mane ïa kiei kiei baroh sawdong jong ngi ban ïa U Blei ba shisha. Bunsien ha ki kren ki khana jong ngi, ha ka jingkwah jong ngi, ha ka jingmut jong ngi, ngi leh pop, ba ngi nang kyrpad ïa U Jisu ban map ïa ngi, ban sait khuid ïa ngi. Ko Trai Jisu, sait khuid ïa ngi na baroh kine ki pop da ka snam ba kordor ka jong me. Ïarap ïa ngi ban mane tang ïa me, ban pdiang tang ïa me ha ka jingim jong ngi. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rat, ko Nongpynim. ngi. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta baroh ki jingthmu shimet shimet. Ngi duwai na ka bynta baroh ki jingangnud jong ngi. Ngi duwai na ka bynta baroh ki kam ki jam, khamtam ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki jingteh kaba ngi dang teh na ka bynta ka retreat center, ba ngin dup lah ban pyndep kloi ïa kiei kiei baroh. To ai ba ka kti kamon jong me ko Trai ngi kyrpad, kan kher khyndah ïa ka ïing ka sem jong me da ka jingïarap ba ïaineh. Khnang ba haba la ïada ïa ka na ka jingbymman baroh, da ka jingmihpat u Khun ba la kha marwei jong me, kin dup lah ban ïaid shaphrang da ka bor jong ki jingai ba kynja bneng, da U Trai jong ngi U Jisu Khrist u Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ki Kam jong ki Apostol. Ha kito ki sngi, haba la don ka jingïasuhbuit da ki Jentil bad ki Jiw ryngkat bad ki nongïalam jong ki ban lehbeiñ ïa u Paulus bad u Barnabas bad ban lynthem maw ïa ki, ki la tip ïa kata bad ki la phet sha Listra bad Derbe, ki shnong kiba ha Likonia, bad sha kata ka thaiñ baroh sawdong, bad ki la ïalap ïa ka Gospel hangta. Ha Listra la don uwei u briew uba shu shong, uba khrew ki kjat, u la long uba dkoh naduh dang kha, bad u bym shym la ïaid mynno mynno. U la shahshkor ïa u Paulus ba u kren, bad u Paulus haba u la peit shaiñ ïa u, bad u ïohi ba u don ka jingngeit ba yn shah pynkoit, u la ong da ka sur kaba jam, "To ïeng beit ha la ki kjat." Te u la ïeng joit bad u la ïaid. Haba ki paidbah ki la ïohi ïa kaba u Paulus u la leh, ki la sdang ban pyrta ha ka ktien Likania, "Ki blei ki la wan hiar sha ngi ha ka dur ki briew." Ïa u Barnabas ki la ai kyrteng u Sius, bad ïa u Paulus, namar ba u long u nongkren uba rangbah, ki la ai kyrteng u Hermes. Bad u lyngdoh jong u Sius, uba don ka templ hamar khmat jong ka shnong, u la wanrah ki masi kyrtong bad ki kpieng syntiew sha ka khyrdop, bad u la mut ban tyrwa jingkñia ryngkat bad ki paidbah. Haba ki apostol, u Barnabas bad u Paulus, ki la ïohsngew ïa kane, ki la kat ïa la ki jaiñphong bad ki la tur shapdeng u paidbah da kaba pyrta artat, "Ko rangbah, balei phi leh kumne? Ngi ruh ngi long ki briew kiba kajuh ka jinglong kum ma phi hi. Bad ngi wanrah ha phi ïa ka khubor babha ba phin phai noh na kine kiei kiei ki bym larkam sha U Blei ba-im, uba la thaw ïa ka bneng bad ka khyndew, ïa ka duriaw bad ïa kiei kiei baroh kiba don ha ki. Ha ki pateng kiba mynshuwa u la shah ïa baroh ki bynriew ba kin im ha la ka rukom im jong ki, pynban um shym la ïehnoh ïa lade khlem ka sakhi, naba u la leh ïa kaba bha, bad u ai ïa phi na bneng ïa u slap bad ki aïom ba seisoh. U da pynhun ïa ki dohnud jong phi da ka jingbam bad jingkmen." Wat da kine ki ktien da kaba eh ki la lah ban pynsangeh ïa ki paidbah na kaba tyrwa jingkñia ha ki. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngew ïa U Blei. Hymn 115, nombar 800. baroh kaba nga la ïathuh ha phi. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. U Jisu u la ong ha la ki synran, uta uba bat ïa ki hukum jong nga bad uba sumar ïa ki, u dei uta uba ïeit ïa nga. Bad ïa uta uba ïeit ïa nga, yn sa ïeit ïa u da u Kpa jong nga. Bad nga, ngan ïeit ïa u, bad ngan pynpaw ïa lade ha u. U Judas, ym dei u Iskariot, u la ong ha u, ko Kynrad, kumno men pynpaw ïa lade ha ngi, khlem da pynpaw ha ka pyrthei? U Jisu u la jubab ïa u, lada uno uno u ïeit ïa nga, un sumar ïa ka ktien jong nga. Bad u Kpa jong nga un ïeit ïa u. Bad ngin ïa wan sha uta, bad ngin shongne bad u. Uta u bym ïeit ïa nga, um sumar ïa ki ktien jong nga. Bad ki ktien kaba phi ïohsngew kam long ka jong nga, hynrei ka long jong u Kpa uba la phah ïa nga. Ïa kine kiei kiei nga la ïathuh ha phi, katba nga dang don bad phi. Hynrei u Nongpyntngen, u Mynsiem Bakhuid, ïa uba u Kpa un sa phah ha ka kyrteng jong nga, un sa hikai ïa phi nadong shadong. Bad un sa pynkynmaw ha phi ïa kata baroh kaba nga la ïathuh ha phi. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, ngi ïohsngew na ki Kam jong ki Apostol haba u Paulus bad u Barnabas ki pynkoit ïa u briew, uwei u briew u bym lah ban ïaid. Baroh ki briew hangto Ikonium ki la sdang ban pyrta ba kine ki long ki blei. Bad ki la kheiñ ïa u Paulus bad u Silas kum u blei, bad ki la pynkhreh ban mane ïa ki. Bad ngi ïohsngew kumno u Paulus bad u Barnabas ki la leh ban laitluid na kata ka jingmane jong ki. Namar ki ong, ym dei ma ngi u blei, hynrei ngi long ka sur jong U Blei, ngi ïeng na ka bynta U Blei. Ko hynmen ko para, U Jisu u treikam ha ngi iwei pa iwei. Hynrei ngim dei U Blei. U Jisu u don ka bor namar u long U Blei. Kumba U Jisu u la pynsawa ha ngi mynta lyngba ka Gospel. U Jisu u pynshisha ïa kata ka jinglong U Blei hapoh jong ngi, lada ngi ïeit ïa U Blei, lada ngi ïeit ïa ka hukum jong U Blei, lada ngi im ïa ka ktien U Blei. U Jisu u la buh bun ki kyndon hapoh jong ngi ban dup trei na ka bynta jong u kum Paulus bad u Barnabas. Haba ki la ïalap ïa ka khubor babha, ka bor U Trai ka la treikam, namar ki la ïalap ïa ka ktien U Blei da ka jingïeit. Lada ngi ruh ngi sdang ban ïeit ïa ka ktien U Blei, kaei kaban sa jia hapoh jong ngi, kumba U Jisu u ong, ngin wan shongne bad phi. Kane ka long ka jingmyntoi. Lada ngi pule bad puson ïa ka ktien U Trai, lada ngi ïeit ïa ka ktien U Trai, lada ngi kohnguh ïa ka ktien U Trai, ka jingmyntoi ka long, baroh laingut ki person kin wan shongsah hapoh jong ngi, shongne hapoh jong ngi, ïaisah hapoh jong ngi. Shisien U Blei laiwei shongsah hapoh jong ngi, ngin sdang ban trei kumba trei ma ki. Na kata ka daw u Paulus bad u Barnabas ki la lah ban pynkoit ïa uta u briew. Ym dei namar ba ngi don ka bor la jong, hynrei namar ba ngi kylla long ki khun kiba kohnguh ïa U Blei. Lehse ha ka jingduwai jong ngi, ha ka jingpuson jong ngi ïa ka ktien U Blei, ngi lah ban ïoh kane ka bor. Na kata ka daw, don na pdeng jong ki ar jait ki briew, ki briew kiba ngeit, ki briew ki duna jingngeit. Ki briew ki ngeit haba ngi duwai da ka bor jong ka ktien, ka bor U Trai kan sdang ban treikam. Haba u Paulus bakhuid u la peit ïa uta u briew ha ka khmat jong u uba pang, u la ïohi ba u don ka jingngeit, namar balei? U dang shong ban sngap ïa ka ktien U Blei. Katba u la sngap ïa ka ktien U Blei, U Blei U Kpa, U Blei U Khun, U Blei U Mynsiem Bakhuid u la shong neh bad u, bad ha kajuh kata ka por uta u briew u la ïoh pdiang ïa ka bor ban kyntih kum skei, bad u la ïeng, bad u la ïaid. Ha kajuh ka dur ha ka jingim ka jong ngi ruh, ngi long kiba duwai bunsien. Ngi duwai na ka bynta bun kiei kiei baroh. Hynrei kaei kaba duna ha ngi ka long, ka ktien U Blei kam ju rung hapoh jong ngi. Ka ktien U Blei kam ju pynroi ïa ka jingïeit U Blei hapoh jong ngi. Ka ktien U Blei kam ju shim dih pura ïa ngi. Namar ngi duna palat ïa ka ktien U Blei. Ngi duna palat ïa ka jingïeit U Blei. Ngi duna palat ïa kane ka jingïasyllok bad U Blei ha ka jingim. Khamtam eh ha ka Trinity bakhuid. Na kata ka daw U Jisu u la ong, U Mynsiem Bakhuid un sa wan bad un sa hikai ïa kiei kiei baroh ha phi. Un ithuh ha phi ïa kiei kiei baroh. Kaei kaba U Mynsiem Bakhuid un ithuh ha ngi? Un ithuh ha ngi halor kane ka jingïeit U Blei, halor kane ka jingïeit U Jisu, bad halor kane ka bor jong ka ktien U Blei. Lada ngi long kiba ïeit ïa ka ktien U Blei, lada ngi long kiba pule ïa ka ktien U Blei, ngin sa sdang ban kylla long ka jaka shongneh jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Hynrei bunsien ha ki ïing ki sem jong ngi ngim ju pule ïa ka ktien U Blei. Ha ka jingim shimet jong ngi ruh ngi tlot palat ban pule ïa ka ktien U Blei. Bunsien ngim ju lap por ban pule bad puson ïa ka ktien U Blei. Bad lada ngi shim ïa ka jingrai bunsien ha ka jingim jong ngi, ngi pyntlot bunsien ïa kane ka jingrai jong ngi. Namar ba ngi pyntlot kane ka jingrai jong ngi ban pule ïa ka ktien U Blei, kaei kaba dang duna ha ngi? Ngim ju ïohmad ïa ka jingdon jong U Blei hapoh jong ngi. Ngim ju ïohmad ïa ka bor jong U Blei ha ka jingim jong ngi, ha ki ïing ki sem jong ngi. Ngim ju ïohmad ïa ka bor jong U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ngi. Lada ngim ïohmad ïa ka bor jong U Blei bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, ngim lah ban ïoh pdiang ïa ka jingkoit jingkhiah pura ha ka jingim. Hynrei don bun ki briew ki ïoh pdiang ruh ïa ka jingkoit jingkhiah namar ki long ki khun kiba im ïa ka ktien U Blei. Bad U Jisu u ong, ïa ka ktien kaba nga kren, ym dei ka ktien, hynrei uta uba la phah ïa nga u kren lyngba jong nga. Kata ka mut, man la ka ktien kaba ngi pule, khamtam eh ka Baibl, ka dei ka ktien jong U Blei, bad haba ngi pdiang, ngi pdiang ïa ka Trinity bakhuid ha ka jingim jong ngi. Lada ngi lah ban roi da kane ka jingïeit ban pule ïa ka ktien U Blei, bad ïeit ïa ka ktien U Blei, bad pyntreikam ïa ka ktien U Blei, ngin kylla long ki nongleh kam bylla ha ka jingim shimet jong ngi, bad ngin leh kam bylla ha ka jingim jong kiwei ruh. Ko hynmen ko para, kane ka long ka jingdawa jong U Jisu na ngi iwei pa iwei. Bad ban ïarap ïa ngi ban roi ha kane ka jingïeit ïa ka ktien U Blei, Jisu u ong, U Mynsiem Bakhuid un ïarap. Khamtam eh ha kane ka por ngi pynkhreh na ka bynta ka sngi burom Pentekost. Balei ngi donkam U Mynsiem Bakhuid? Khnang ba ngin kylla long ka jaka shongneh jong U Blei. Ngin kylla long ka bneng hapoh jong ngi. Ngin pynkylla bneng ha ka dohnud, ha ka mynsiem. Shisien ngi kylla long ka bneng, ngi long kum ki khun jong U Blei, bad ngin ïasyriem U Blei ha ka jingim jong ngi. Bad haba ngi duwai, ngi pan ei ei, kan seisoh ha ka jingim, namar ka bor U Trai kan trei. Kumba u Paulus bakhuid u peit ïa uta u briew, bad u la ong ïa u ban ïeng ban ïaid, u la lah. Namar ka ktien U Blei, u la kren ïa ka ktien U Blei, u la ïohsngew ïa ka ktien U Blei, bad U Blei u la wan shongneh hapoh jong u. Ha ka jingpang jingshitom jong ngi, U Blei u dei ban wan shongneh. Lehse phi kiba sngap ïa nga, phi don bun jait ki jingpang, phi don bun jait ki jingshitom. Phi dei ban pule ïa ka ktien U Blei. Phi dei ban ïai pule ïa ka ktien U Blei. Phi dei ban ïai puson ïa ka ktien U Blei. Kata ka jingpuson ïa ka ktien U Blei kan pynroi jingïeit U Blei hapoh jong phi, kan pynroi ka jingaiei jong U Blei hapoh jong phi, kan pynroi ïa ka bor U Blei hapoh jong phi, ba phin kylla long ka jaka shongneh jong U Blei. Ngi duwai na ka bynta kane ka jingai ha kane ka Ïukharist bakhuid. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Pynroi hapoh jong ngi ïa ka jingïeit ïa ka ktien U Blei. Ba ngin ïeit ïa me, ba ngin ïeit ïa U Kpa, ba ngin ïeit ïa U Mynsiem Bakhuid, ba ngin kylla long ki khun ba roi ha ka jingïeit. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom, amen. Ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 363. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai u pdiang ïa ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. Ai ba ki jingduwai jong ngi kin kiew sha me ko Trai, ryngkat bad kine ki jingtyrwa kñia. Ba kumta, ynda haba la pynkhuid da ka jingisynei jong me, yn pynlong ïa ngi kiba bit dor na ka bynta ki sakramen jong ka jingïeit bakhraw bor jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha ki por baroh ban ïaroh ïa me ko Kynrad. Hynrei khamtam ha kane ka por ban ïaroh pyndonburom shuh shuh ïa me, naba ïa U Khrist U Khun langbrot Paska jong ngi la kñia. Namar haba la pynduh ïa ka barim, la thaw thymmai ïa ka pyrthei kaba la jot la phra, bad ïa ka jingim jong ngi la pynbha biang ha U Khrist. Namar kata, haba la dap miah da ka jingkmen Paska, ka pyrthei baroh kawei ka rsa da ka jingïaroh ïa me. Ki bor bneng ruh bad ki kynhun angel ki rwai lang ïa ka jingrwai jong ka burom jong me, bad ki ïa pynbna khlem sangeh. kane ka por kaba kyntang tam, to ngin teh lut ïa ka jinglong jong ngi, ïa ka jingduna jong ngi, ïa ka jingangnud jong ngi ryngkat bad une u kpu bad ka waiñ, ki jingpang jong phi, ki jingshitom jong phi, bulang bad une u kpu bad ka waiñ ba kan kylla long met bad snam. U Jisu un wan shong ne bad phi. U Mynsiem Bakhuid un wan shong ne bad phi. U Blei U Kpa un wan shong ne bad phi. Bad ka jingïeit U Blei kan roi hapoh jong phi. Bad kan kylla long ka khyllipmat jong ka kam bylla ha ka met bad ka mynsiem jong phi, haba phi duwai da ka jingshitrhem, da ka jingaiti lut pura ka mynsiem bad ka met jong phi. Da shisha, me long uba khuid, ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la ïa bam u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang ba thymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ki mynsiem hadien pynkhuid, pynkhuid pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom, ïada ïa ngi na u bymman, na ki klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïaid ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Leo u Kpa bakhuid jong ngi, Wilbert u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Assisi bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi, na ka bynta baroh ki jingdonkam jong ngi, na ka bynta kiba pang kiba shitom, na ka bynta kiba tlot bor, ba ngin dup long barabor ïalang kawei bad U Khrist, kawei bad U Blei U Kpa bad U Mynsiem Bakhuid. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh. Katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingngeit U Khrist, to ngin ïainguh markylliang. Ha khmih u khun langbrot jong U Blei. Ha khmih ba kit na ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Jisu. Ngi sngewnguh ïa me, ngi ïaroh ïa me, ngi mane ïa me. Namar me la wan shong ne hapoh jong ngi. Katba ngi la pdiang ïa me ha ka ktien jong me. Katba ngi la ïeit ïa me. Katba ngi pynthymmai ka jingkohnguh jong ngi ïa me. Me la wan hapoh jong ngi ryngkat bad U Blei U Kpa. Namar ka ktien kaba me la kren ka long ka ktien ba la, ktien jong U Blei ba la phai ïa me. Jisu ba ïeit, lyngba U Mynsiem Bakhuid pynkhih im hapoh jong ngi ka jingdon jong me, ka jingdon jong U Blei U Kpa bad U Mynsiem Bakhuid. Ba ngin dup ka la long ka jaka shong ne jong ka Trinity Bakhuid. Ban jop halor baroh ki jingtlot ki jingduna jong ngi. Ngi don bun jait ki jingpha, ngi don bun jait ki jingsngewsih, ngi don bun jait ki jingjynjar ha ka jingim jong ngi, ha ka ïing ka sem jong ngi. Bad ngi ngeit skhem haba me wan shong ne hapoh jong ngi, ngin lait na kine baroh ba ngin ïoh mad jingkoit jingkhiah. Kyrkhu ïa ngi Jisu, tai ïa ngi Jisu, pyllait lut ïa ngi Jisu. Khamtam eh kine ki hynmen ki para jong ngi kiba shim bynta online ha kane ka Mass bakhuid. Wat lada ngim ïohi markylliang, Jisu, ngi ngeit skhem ka jingngeit jong ngi ka pynlong ïa ngi kawei. Bad da ka jingngeit ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom hapdeng jong ngi. Men nang ktah ïa ki, men nang pynkoit ïa ki, men nang pyllait lut ïa ki, men nang pynkhlaiñ ïa ka jingim mynsiem jong ki. Men nang pyllait lut ïa ki na ka jingteh jingkhum baroh. Men nang kyrkhu ïa ka ïing ka sem jong ki na ka jingma na ka jingsir baroh. Ai bor ïa ngi ko Jisu, shimti pura ïa ngi ko Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Jisu, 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 Jisu. Peit ïa ki khmat jong ngi iwei pa iwei kumba u Paulus bakhuid u la peit ïa ka khmat jong uta u briew bym nang ban ïaid. Jisu, peit ïa kine ki khun baroh kiba duwai. Haleluia, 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 haleluia. Ai ba ka jingngeit jong ngi kan roi ban pdiang ïa ka bor na me Jisu. Halor ka mynsiem jong ngi, halor ka met jong ngi, halor ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ha ki ïing ka sem jong ngi, halor kiba ïeit ba thoiñ jong ngi. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Ko hynmen ko para, ngi duwai da ka jingriewblei kane ka jingduwai Jubilee ba ngin nang ïoh jingpynjem pura da ka jingisynei ka jong U Trai. Ko Pa uba ha bneng, to ai ba ka jingngeit ba me la ai ha ngi ha u Khun jong me u Jisu Khrist u hynmen jong ngi, bad ba ka leit ding jong ka jingngeit sbun kan klang ha ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid, kan kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan jong ka hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkylla dur ïa ngi sha ki nonglur lyngkha bym ju shongthait ban bet ïa ki symbai jong ka gospel. To ai ba kito ki symbai kin pynkylla dur na shapoh ïa ka jaitbynriew bad ïa ka pyrthei mariang baroh kawei, ha ka jingkmie lynti ba thikna ïa ka bneng ba thymmai bad ka pyrthei ba thymmai. Haba ynda ïa ki bor jong u bymman la weng noh, ka burom jong me kan tyngshaiñ junom. To ai ba ka jingaiei jong ka Jubilee kan kyrsiew biang ha ngi, ki pilgrim jong ka jingkyrmen, ïa ka jingangnud ïa ki tiar jingkynshew ha bneng. Ai ba kata kajuh ka jingaiei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad jingsuk jong u nongsiewspah jong ngi satlak ka pyrthei. Sha me ko Blei jong ngi, uba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh junom. Amen. Ko Pa jong ngi, bneng ka long kaba khuid kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. Ko Blei ba don bor baroh ba im junom, me uba pynthymmai biang ïa ngi na ka bynta ka jingim bymjukut ha ka jingmihpat jong U Khrist, to pynroi ha ngi ïa u soh jong ka sakramen Paska, bad to teh ha ki dohnud jong ngi ïa ka bor jong kane ka jingbam ba pyllait im. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. U Blei badonbor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Ïa leit suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Alleluia, alleluia. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Alleluia, alleluia. Nambar 95. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.